porlok kaman gong gipan pau ke jisongo yo ble trai kan rat kama sai sin pat wala pandisha meng ye phi pat kum juro yangi ki pai be te ayu shugidong haringe pambon do preng jongi gilamat ya kum gede ke cacing ja kama sha barangam bat kama padlong hiru lesi gi pambon ba gi bala bakla hiru te ngej ba kade kata kapor ka ba magi kum gi khasi baro gi de teblut kham tam kiru kan thei babli be ketom gat chi oi ki bre ki la badong ki la ban kano lai phu chai lai phu kom ri tang ki te ki bomat ki basu thu bat teng ka ching mat ka chong wei la de argot ka perlong pat ka jing rap la de ki ching panchai dam sa ki bombon ba ki para khasi ki chongi ki ba dang ni shakamat le si ki bo pat chung gat teng te gi so ma ai go yo blei wat apa de ki chilong dok wat apa de ki chilong bom dang bom tip magi ki khasi teng hare ublei ju ino ublei ju dalam terkat na kapor shakapor bat ju panja thala ye ki ki bagi kum ki preu ki tip te parok sakhi ma pi pai khuble shibon ta khuble shibon kong nge pi ta te kong so tanat ban ye kendu pi hakum gane kapor kane gade ki jing yalam bagi jup ya pastat ke jong blei mi so tanat mi kendu om tang bat pi repat kini ki arngu ki khon ki jong pi ki barang ret ki balong kum ki para ki jongi te yakum gini ki cacing ja ka e ka basa penlong yang ban ye kendu ye pi bat ka e ka basa penlong ye pi ban ye kendu ban ngi ka de ki jip nya pastat ke jong blei khanang ba kum gini kinom ja shu ye ki ru kan thei jong ki para khasi ki jongi bat hoi kin sadon ben ki ban ben ki ban kho ki ban kran lai phu chan lai phu kom hanre sngo pan ban aingu ba phi la mi shakmat ban kan mau ye ki para ru kan thei ye ki para nong kan dong kum bangi papli ban nom ngop ha kum gi ne ke paro tengim kwa ban da bun nia ngim kwa da bun ktien tengi ngej ba ma phi kong phin ye thu shaki pai ba ya ke ga ba ja ya ke ga ba sham ga jim ki chong phi the kong to se chi thu phi ngi gaban kong long ba khnang bagi para khasi jongi ro kin su thu kan ngi ki kan thei long kum gi kan thei te long ban laj ya kum ki ne ki jing e kum ba la ngat manga kan long kham tam ro ngi ki nong kan dong gi ba shem jinjar gi ba duk gi ba kardu gi ba cham lai puja lai phor kom ga jinjar te ngakwa ban ong ba nadu nang kong une ubreu uba yuang uba thok message yanga usuan thok message yanga te uong ba khublei kong uong kom ta hadin nang ta ong nga dei unong khayi bat engineer ba te uong kom ta tanga la klet keng ban ong ga engineer ba ta ka ero te uong ngadon ngakwa ban ai jinyerap ya phi ngakwa ban ai boskit ya phi khnang ba phin long ka kan thei ka baru spa khnang ba phin long ka ba ban tip ya ka yeng ka sem mom ta te nga long lum kum ki sam hi ken te uong kom ta te ngaru hakatak por ngaong ba biang dalong kom ta da phi kwa ban ai nyerap te ngaru ngakloi ban pediang ya kita ngaong kom ta te hadin nang ta utek sbek ya message utek ngala le shopping ngala thit kum ta ngala thit ki mobile na banta jong phi te ngala penthit kini ki jan na banta jong phi uong kom ta ta kini tin det ma tu tau breu phi kham kali ru sa e u shong chano u kam ya thu re phi uang yang ngaba udai na Amerika ngadai pareng ong kom ta te batek message bat hanga utek dak khasi te ngaong kan hakawi korba utek te uang ba nga kumno pinang bantek khasi haba pidei pareng haba pidei ta u nong Amerika ngom ta kan te uang pat ba nga edaw up
uap ban keren kasih ban Perti mentah kayak kata gejuk kum kata gejuk AI itu kata kaba long kum ta kan pila ban translate gitu nih kentien long kawan kum ta teh teh to ong te hadin nang ta tengah la ong kum ta tu la jubab kum ta dengan hadin nang ta te uang baik ba ya thu ka address jong pi ya thu ka kerjang jong pi ya thu ka gajah jong pi ya thu ka hae ba pisa aga perminan ban address ba mangan yo ban ai kini gi boskiet uam ta te hapo ka boskiet ngala buri ka pisa sau polak na ka banta jong pi hap ba lenda phila yo kan ga boskiet ba ai mangan sa pet sa plit nai thu briu re nai thu re ya no ru tip tang manga bat pi uam ta te hadin nang ta te uang ba nda phila yo kan ni sa athit kali sa pentri kam ya ka yeng ka siam om ta te ngar ngam kwa ri kita de long ngakwa dang ba ngan siuram ngan siu ba jinjar ba kerdu ba kumne long kat ke long kenik tin pindet mano bom kumen habayo jingarap kat keni ke jing duk ke jinjar dei tama pi ta mangaru ra don ongum tama do bom kumen pi om na de kong tegi bro kila man keno bangi raha kila man keno ba kumni ba kum tahan rei tangi ba mat tegi ba su thu te hadin nang ta hadin la chu ong la shai kan poi katiar mentang ngala booking ngala deha ngala lej ha office ban register ka boskit jong pi te la shai kan poi hak ti jong pi om ta kumba upha de ngala ko ngu hi namar bangam tip ya ka basniu ne ya ka babahan ne ngam tip re te ong pat hap siu ka tak pisa khat san hajar nda komta ngong bom den pisare ngong komta ham den pisare ban siu ngong komta te ngala pen i ta ka message ro lok te hata ka por ngi don lang ngi syong hang te ban dai ngi syong ha te ha plau de ong pat lada phim siu ka ne ka pisa te ngan ai pulit no om ta ngan penrung na sya pulit om ta te la phun na tana airport uang la ya phun tang balong la ya phun tang bam yo re da phun maki de yo kila kini tindet ma long kila trap e pihar kom babiang mi ken de da phun maki de yo da phun mangi mi yo re te hang tang la ya kelumar ngi te ngong bat ulok ngong ong mga ya ngin ya lech te nang po badon uba jongi de banang bastat uba kamtip ki an kum kini ong ya ngin lech pen i kan ke message tengi lada de ka basyane lada de ka babahane de bas niu ngin lech la ka lech khnang ban tip ken khnang ban tip ong mga komta den dah din lapoi hati umyo ra phapet ya tau ba jongi namar ba ubun kam lech jin lech te mbio arken te ngilej hata uwei ubre uba uparlok jong kupa jong kini khon te uang ba ani ngamla ban batai re pi kane te mdi re ka basya kane basu le gibriu ya pi wat ngej re kane uang ta te hangta la ya phun la phun na tam mobile jonga la long ban phun long la pan chneu to ba chne mobile hati te hang ta la ya phun te la ya keren bat utar la ya keren bat uta da hadin nang tau ong ba bali pi thu ya men jong pi habangam sya arban ya thu ya no nor bali pi thu ya men jong pi om ta te hadin nang taro nang tek tang tek bit ka message ndala lawan steng tiru udang text bit ndala poi hieng udang text bit ong komni pi kwa ban penrung no sya ki pulit lada phim wan siu rekane ka pisa om ta te ngah ta
mar pen ya thulot re ki kpa jung gini khnaro la chu pech bech marwe boleh je punya tu siapa bala sngo diaw ko man sim bala sngo ting kan da hadin nang ta wan poi katang message ba ong habdi na dagi tiar nayeng phiru se khnang ban yo siu kan ke pisau om ta habdi na kano katiar badan hayeng om ta de ngaong mga ngandi le yu ngadon tang kabriu sudah hayeng don i air yang om ta de hadin la tip badom mangai mat la su sange na hadu mataแต่ก็เอกว่าเปิ้นลงเอพีปัดว่าฟินฟูนอย่างงี้ปัดมันได้มอตะกี้โพเซียนปัด ngala sodiaw kan namar ba long ngacem din ya kata long ngakwa ba pin yarap ba kum kini jij briu ma bam dei sure banja kan ถ้ากับวันกองนี่เป็นซากับมีเป็นเปาก็สิส่งอยู่เบลยหากว่าก็เลี้ยงนี่โซวันปันมาเปียพีรู้ก็จึงปอก็จึงปันมาก็จงนี้ก็ลองมากัดก็จึงดุกัดก็จึงยารมอกุมก็ยังก็เซมพีแชม hari kibru kiwan thok kiwan syukur kiwan penkeman kaya pi tang kita kijumbat khat kiba persyang ban thok pada pi kui kalenti te mlilei wala na bisa thok manta hakui ke siu blin sakar ku pada pi da kui pa kalenti te hakui ke liang mi pan pau ko ju songu ya ke jing lakloi ke jong pi pan long ka ban long ke jing pen tip sigwe pat ki para ri pen thei nomor kan ke de ke sien ka wakat no sien syu ngam tip syu kaba ngingi yo ki phone call ku bayo na phi kidon ki ba phone ngi ai baba to se ra pisa le ngi nomor ba kidon ki bere ki ba ngi hap siu pisa tengi ka kali ba long kum no ong ya kana don tengi bere pasa chapareng ki ba kan pha ti ari ba kum de kum tai te hadin pana kali ngi jongi pen su thu ki ba kan ni kam de ka ba shisha kan de ka ba ki bere ki su thok ki su persang machim ka bu ye phi ki bar ngi tip ki bar ngam ki yu pian rem le sangap no yu no maki kin sa sange hilan le chigi bor jong ka an te pentip khnang maki la ban le kanu ka bahan nam ta ka jong phi te so ban ai ngo pat yo ble ha kum ne ka por ba sai sien ngi kanu biang ba kan de ke kanu ka jong ngi kon pan kan moi ki para kasi ba kim de ban nge je kum ki ne ke baro kin don sibun ki ber ki ba thok ki ban syukur yang ngi ki khasi kham tam nomor bangi de ki ber ki ba duk ki de ki ber ki ba janjar ki khen be bangi de ki ber ki ba bit ki khen be bangi de ki ber ki ba sa dien ta ta dau ki persam chim ka bu han rei ublem ino yang ngi nomor ngi jukan ma yu ble no ki ka por sha ka wi pat kong ngi tep ba hoi pi so si nomor ba mo kat kata ke jing sha thok long so komen da mangaru la don ki beri pon terwajing rap yang amon bum so komen abang nduk jenjar re long kata ke jing komen ke jongi ka kutno namar re tang bangi sha thok ngi sha syukur hoi ngi so pon pang ji sungu yu ble namar ba phi khlem poi hedu tho put ba fin siu ta ke pisang ki pon pang ji sungu yu ble hari kum ki beri ngi don pat ke ji so si namar ba ngi sha thok ngi sha syukur kat kan ke jing duk kat kan ke jing jar ringgit ba ble kor khu pat ya phi kong phim de ban so si phim de ku slai ngi so ban ai ngo pan yu ble ba filami syakamat ba pilong kan duk sa ki we pat ki para ru kan thei ban nom ngop hakum ki ne ke paro te ngai ba ki pa ba kin long pikir ne fi ong kum no de kong ke jung kwa ke jung phi ngi ben wan channel de ta dau ong den ta dau kan long laj kum balong manga kan laj kum balong manga ngaru ngala sya set kum ne kum ju ru gini ki para kan thei gi para khasi jongi long kumba ki but nak sa dia kan ne kan long ba laj na ka jis new kan dei ko te kong ku li shibu ne ko por ga jong phi mi so san nei ke ba ja ke ko long phi te ka yin ka samru ka yin ka sam ga jong phi ru nge le i ba phi ta ka jing jan jar ngi de ki ber ki patuk ko long le ma phim dan e ban ai phi ta ma sim tang in ne kon kan ni kam de bang ai phi kam de bang ai jing rap ye phi kan ni ka de pisa jing ki pa ba ki ba purom ye phi pat kan ni ka de nam ta ki khon phi yam bam ngi te ba jing fun ka jong phi ngi kam de ba phi fun nam ta bang yon ai jing rap phi kam pan hiru phi kam ong hiru no phi fun yang ngi hari ngi ai nam ta ki khon ki jong phi panang ret sim ani to khuble ba to khuble ye phi to uble nang kar khu ye phi uble nang kar khu ye phi ke ya piru nang sha nang klanyu ple nang karku ye phi wala na kade ka bakhandet kade ke jing karku ku jong ple kade ke jing e jing pan ba te khu ple shubun kong ke jing long la plo ke jong phi ko ke phi ba kong mo to khu ple ba ta to khu ple ta